Lai ngut ki kynthei kiba dei ruh shipara ki la lait thaw na ka jingshah rong ha ka Umsaw jong ka wah Myntang ha Umpawai Kdohpule, hadien ba ki pulit pynlip ding na ka tnat Fire and Emergency Service West Jaintia Hills ki la wan poi ha ka por kaba biang ban pyllait im. Ka khubor na ka tnat Fire and Emergency Service West Jaintia Hills ki la ong ba ki la ïoh jingtip ïa kane ka jingjia ha ka por 6 baje janmiet ha ka 8 tarik Ïaïong, bad mar mar ki la hiar sha katei ka jaka ban pyllait im ïa kine ki kynthei kiba sahkut ha kane ka wah, ha trai u paia jong ka jingkieng ïaid kjat. La ïathuh ba kane ka jingsahkut kine ki shipara ha kane ka wah ka dei na ka jingheh kynsan kynsan ka um na ka jingwan ther jur u slap ha ka por ba ki dang sait jaiñ ha khrum ka jingkieng ïaid kjat ha kane ka shnong. Kine ki lai ngut kynthei kiba la ïoh pyllait im ki dei ka Unity Pakma 40 snem, ka Amethyst Pakma 39 snem bad Amaryllis Pakma 36. Baroh ki dei na ka shnong Moodymmai.